kan nong adopt ke jingkemen ka ba crowd ba sa sin pat hang ni ke por ka menta ngayo pa yang banyak keren bat feeling ba ni ke khubor step bat fi hadin junga hang ni healing festival ngi la penlong ni ke jeseng na do ski ningkong ski baar ski balang ski pelai bat nga aingo yu blai ba kini ke jeseng ki yat bet ki yat denti bangi ya ke jing trai ke jong blai ngi ke kamba ke jong blai ya ka ba ukta open kendo open khia open em ya ki ba bon ki men sim menin ke khubor men step ngala khot song bhai fi ku blai shibon ba pilai awan ru sia ke ni ke jeseng but let's say don apreng jong piru pi klempat yo wan ringa nget pin sayo hi ban wan ha ke ni ki ski ki banang wan ke jeseng kan kut ak ski blai tadeng ta ngai kerpat i fi la ka long ga bala sngau bha ban wan ke ni ke jing seng ni pen kre na gam ta jong pi ban ngai ai kerteng ya karu ka healing festival haba ngapet ya gentian healing ngai i na gentian ke jong blai ngai na puli ke ni ke por na umathios ke ni ke nong ga basao ke khot bar pulai ter ga babel ka ongom ne baru jisu la let keleng ka Galilea baro udah hikayat ke sinagog jongki bar udah ya lap ya ke gospel ka hima udah pynkhiah de ya ke jingpang baro bat ya ke jingkro baro ru ha kibreu tiga nam ju kala priang ya ke Syria baro bat kilayawan lam hau baro ki balapang ki balangat da ka bonjat ki jingpang bat ki jingkordit bat i ke ba shongsut bat ki bapang bhur bat ya ki bapang yap Shillong di te ula pynkhiah ya ki ka babel ki thu ni plong na ki jusang healing mdei mangau pastor Bantei ni pastor molong na mano ban pynkhiah u jisu u pynkhiah men shwa ulong uju men shwa bet mentaru un pynkhiah gumju tadeng ta u Trai un pynkhiah fidon ye ki ni ki jingpang lada fidon ka babel ka ong lada pidon kita ke jingpang bat kita ke jingkordit kita ke shongsut ki bapang bhur ki bapang yap Shillong ki bapang ki jingkro ki ba jingpang ki jingkro ki ba harukom u jisu open khia lut ya baro tadeng ta lada piwan da ke jingat syagane ke jeseng healing u Trai un pynkhiah ifi lada pipang ha ke jingmut seperkhat ke jongfi ngasngau dan da preng jongpi udan tu khon jongpi ngasngau kadon ka khon ru kabadon iga jingpang kiring la bon snam menta bat kaniem ka khta aplat iga yo ka kot ke jongpi bat kham tam ka khta iga kom perkhat jofim ka yeng pi sngo si namar haba ga ni ka khon jongfi ka pang udan nu khon ru bapang iga ju iga jingpang kiring bat hanu na ka por kala ban wan bat tai khon jongfi la ur haga ding ngasngo bakal adon ka skaru kala adon ka ta ka sok kliang ru hagani ka dur ka jong i ba ka khti ke jong i but hadu menta ka ni ka jingpang ka dangdon but piong an le kamno pila le chi doktor ki ba per pila pendi di ki dawai ki ba per but hadu menta haba ka ni ka jingkiring kawan lagawan bari kelon laga kelon ba ni ka pen khuslai palat ya fi kom ukpal ni kom ka kme tadeng ta kwa abdong i fi utrai udon ya ka kamba ya ka bon le na ka benta jong pi lada pi nget ikon jong pi ibapang ring asngo utrai pun pau ya kata balada pi nget ikon jong pi nyo ya ke jingpen khia ding ta don apreng jong pi kani ka por fi don ke jingpang tumor ke jingpang ka ba doktor ong ba ka don hakli atau tumor but ki doktor ki ong mla ashuban put ka don ha jaka ka ba mla ban put ka jaka ka ba ki mla ban shna mga kwa dong ifi kani ka sngi ujisu ha ka por ka ba unang don ha ka de ka perthai wala pen khia i bapang but ke jingpang ka bokum no lai pujat ki jat jingpang u jisu u pynkhiah bat nga kwa banong ifi la da fidon ya kana ke jingpang u Trai un pynkhiah ya tau tumor jong fi ban nga ngai ndan ke ka bamla ba u Trai la piwan da ka jinget u jisu u dan hado menta kan mau u jisu bangi syakri u de u jisu balayap ba de u jisu ru bala mipat ba u ne u jisu em ba u dan ru ban le ka kamba hado menta udang le ki kamba hado mentang kwa banong ifi tadeng ta u Trai udon ban pynkhiah ifi dan apreng jong pi don ya ka jingpang gangrene namar la jur ke sini pipang bat kala don ke jingmong pagani ke jingmong kala nang he i gumba kala nang puot ru kata ka kejat jong fi ngai u Trai un pynkhiah ina ka kejat ke jong fi
Trai lagi kamba it plat Jisu ya pi. Uyui babun sin pim nang yo tia. Pi kuslai namarba kani ke jingpang kala pen Trai ya piru. Trai it plat fi lagi kamba na kamenta jong fi. Filan ke jingpang na preng jong pi sngo ko maniap no doktor ula bu tarik ru pi niap pila yo ke jingpang cancer. Trai pen kia we ta ke jingpang cancer. Filan na po ke jing sumar kani ke por menta. Kasi fi pet fi ngap yang ke khubor. Kan mabu Jisu udai unong pynkhiah uba pynkhiah igi jingpang igi jingkro uba pang yap Shillong uyok khia ki bapang nyang tholi ki yok khia ya ka bahaga tu ko por mla syu bat adu mentar la pang yap Shillong ka abanong fi mdan garanti ban pynkhiah la da pang ini ki jingpang ini ke cancer ini kita ki tumor ka abanong fi ki doktor ki dei tang ki nong yarap re unong pynkhiah udai be Jisu ki breu ki laban shu jenrat tang ya ka bana jrong ki doktor ka dawai ka Shillong mai tang bu shu jenrat ya ka bana jrong ban shu mai tang ya kita kisla hen re yau tau thiet yau tau telong em udang don ba umi ba yai mi biang ba dei ta kwa ban fi bala ban jenrat na telong bala ban put no sendon nado nang thina Trai udai tang u Jisu ban ai ya ta ka jingpan khia ka ba jana ya pi ba dei ta kwa ban fi ki don gini skin disease ru udan da pring jong fi ni kti jong fi ke shumi sap bat ki don ru ki jing kho prong ha ga ni ga met ke jong fi ni ga kti ni ga met ke jong fi glas daman kho prong utrai ko am pynkhiah ru ta ga jing pang kho prong ta ga jing pang ru la don da pring jong fi pang mi sap ni ki kti ki jong fi ngole ran teng teng ka mi sap ni ga met ke jong fi ha ka por ga ba kriat ru ka mi sap ba ga ga jing pang fraun le ka kamba ding ta ko abang fi ni pelong ni ga jisang healing baru Trai kwa ban jingo ilag jong ki breu baru unwan ban pynkhiah ilag jong ki breu ban le igi kamba nagabenta jong pi kani ki jesang ili festival kamdei ba penlut mangi kamdei ka bangi penkre mangi ude u Jisu uba pa ingi ude u Jisu uba le ya kani ki jesang uba pendap uba penyeng ya kani ki jesang tadeng ta kwa abanong fi udai ma uhiru uman penyang fi la fi deko un penyang fi la da fi crow fi la shitom ma ka jing tia menta don na preng jong fi bal apang dagi saus nam san snam fi don habet aga jing tia kien pareng ong bedridden but don na preng jong fi la yo ru ya kita ki jing mong ha kita ki met ki jong fi namar fi la tia than happen ko ya kita ka jing mong man la gasngi fi la smaru kwa abanong fi mdon ke bo Trai umla ban le la fila smaru fila don ya kata ka jingpang ka met ke jong fi kila mong lut ka met jong fi kila tliu utrai ula man pynkhiah ya kata ka jingmong ula man pynkhiah ya kata ka jingmong kai ke bomla abdu Trai unle ya kata na ka benta jong fi tadai ta fi don ke jingpang shini kala chur bhag ne ke jingpang shini fila pendon kam de ke insulin but doktor uang bai mla syo ki dawai ru teng ke insulin i ko makam tre kam syo utrai ula ban le ka kamba na gamta jong fi deng ta healing u Jisu pynkhiah ya ka met bo un pynkhiah ga man sim ga jong fi ru un pynkhiah ga jingmut perkhat ga jong fi bon plat na pedeng jong fi don ga jingpang depression bon na pedeng jong fi don ga jingpang anxiety kita ki panic attacks kita ki jingpang ki ba harukom ki ba lai pujat ya ka ba ka Shillong bet ngong pi ka dawai pila di tang ba ka Shillong bet tang nasla katrai kam shipor la pila i dawai kawan biang utrai un jenrat ikan depression na pi utrai un khlong snan un sei snan natolong ya kata anxiety ke jong pi pidon ni kata jingpang panic attack ngakwa abanong fi utrai un pynkhiah ya kata namaru Jisu ubanganga syakri u Jisu ubanganga ngai u Jisu ubha nganga mani udai ubala tadeng ta un le ya kata ga jingim ke jong fi un le ya kata un le bet un le bet u Jisu umdei ubanyo Shillong la pilawan daga download ka banget la piwan daga download ka bashania ro la da pila ban wan la pimla si ban wan la pitia ag jing tia ro pila man ngap ni ka khubor da filong man shong daga kali ro pila ban wan sing ni ka jaka ngap na kali utrai un pynkhiah bet 100% dei hing ta la ai kerteng i ni ka jisang healing but balai ka festival gede ke jing khawai tadi ta kwa abanong ifi baga ktien ka jong blai ka kren shibon ki benta ha ka ba yadei baga jing khawai tadi ta ukon srong auria
haba wan pai nagata ka jingim aurea ka jing haba wan pai nagata ka jingim ka bala sakma ka baningkong ka ba ukpa ule ka long upen long daga jing kawai kala long ka festival haga yeng ka jing ukpa ya ka ba udah penyap ya tau masih sengat but la penlong kita ki jingput ki jingtem ngakwa ban ong ifi ngakwa ban pulih hagane ka por yo piong banga shutau banga ngan pulih hagane ka por no Lukas long ka ba khatsan ka dekhot ka ba arpu ar ter ong hrei ukpa ulong ki shakri jing wan lam kloy ka jankop ka ba kortam bat tu pen kup yu to buoru yu ka sati ka khti ka jongu bat ki juti ki slajat jongu bat tu wan lam yau tau masi ubala pen sengat tu penyap ru to nginya bam nginya le kemen ru na bau ni kon jenga ulong bela yap tu la empat bat ulalong bela jakno tu la shempat ya u kumta kila sedang menyele kemen tiu tau kon nang kong ju udan hagalingka tikat bau nang wan nang hajan kata ka ying ulayo snow ya ki jingput jingtem bat ki jingshat haganika healing festival kadon ka jingput ka jingtem ka jingshat Namar ka day ka festival. Balay namar ba uchisu upen yiki mensim. Tading ta kumba uni ukpau da kemen nagabenta uni ukon ubawan pai. Ngiru ngida kemen baru jisu da kemen tagadaw la pelong yang naga jeseng healing festival. Namar de jisu ba pelong yang naga festival. Ka festival bo ukpau pelong. Namar bo uni ukon wan pai ujisu ru pelong yang naga festival hangni hamadan pulu nagabenta jong kita ki bawan pai. Tadi tanga aingo yu play hang ni bo lawan lam yu tau kon masih bala pensengat kabamut I ladap pelang lupa yau ta umasi ladap besar lupa yau tau masih besengat kenang ban yok ban penyap haga bau tau kon unwan pai si shau ni kpau da tip ru bau ni kon un sawan pai tadi tau ong ri tu masih balap tu pensengat bayu ai bam bayu na marum ni kon ubala ja un sawan pai ukpau da ne ke jinget Udan ya ke jinget. Tadi ta udah pa besar nang yau ni masih sengat. Yau ni masih hidup mana sengat dah dap do bah. Bat anda bala dap do. Tadi ta ni kon uwan pai ngaka banong ivi. Nganget udan utau masih sengat ya ka bau blai ula pen krek. Naka benta jongpi ngat utrai ula tip lupa ba pin sawan pai ula tip lupa ya ka ba pi pin sakala ka bamut tading ta hakane ka festival fin yo ken banyo I ya ketiki kamba ke jong blai ba fin yo bam ya ka ktien ke jong blai ya ka bala pelangi ki pastor ngila pen sengat daga ktien ke jong blai ya ka bangin ai bam ya pi ngin pen bam I pi daga ktien ke jong blai tadaw hakane ka festival kam dei tang bingi shile kemen dei tang bingi shat bin shi kemen jingput jingtem gadon ka ktien ka jong blai ya ka ba utrai ai ya ka bangi laban sam ru hapi ba dei tang nget ba ka ktien ka dei shisha ka bala dap ka ktien ka bala pen sengat kenang bangin yo benyile kemen hagini ki festival but ai ngo iblendo ba singin kong yo ka ktien yo ka seminar yo ka jikai ki ba kodor ya ka ba blai ai ban nga sngongo yu blai ba bang yo sngo yu ktien kita gi bi sngo kile kemen na marb klio bam ya ka ktien ga jong blai tadeng ta ko abnong fi ga sngi ka festival kam day bun ki bri ong balai ka healing festival ngong ka healing festival ka day kata ya ga ba jisu pynkhiah but ya ga ba jisu hi upen kre ru ya ga ka jing khawai tadeng ta fi yo sngo yi jingput jingtem fi yo sngo yi jing shat ki jing kemen wa num long komune ukon ba he le ne ta ukon rang ba uba sngo lingo balai ki shat kane balai ki tem kane balai kat kane ka jingele tamasa kamdai ka jingele tamasa kadai ka jingkhawai namar ki babon ki wan ban kala ka bamut hagane ka jiseng healing festival shibon na ki hajar ki kala ka bamut ka babel ka ong na Lukas ni long bakat san ka khot ka shipo ka ong kumta nga ong hapi baga jingkemen ka long hakmat ki angel ublay nagabenta away ubapop ubakala ka bamut haka healing festival umday tang way ubakala ka bamut dagi hajar ki kala ka bamut tading ta katno ka jingkemen habneng ho Shillong bangim dan habneng bani I tiki angel ki kemen ringi soto daga khamat bukan jaman sim I baka bneng ka kemen namar baka don ka healing festival ai ngo yu blay bu trial nang kerku pi bangai trial nang ai bor pi
bat ngin dengan kemen sisuk ngin shat kemen mdei tam belakut kene ka jisang healing festival kan kut no ka jing shat ka jing kemen ka jing put ka jing tem kanum kut ka jing sang kan ngai peteng pila ban wan ru sepok Nongthymmai pila ban wan ru sepok maulai la fidan Shillong keleng kene ka jela ka jongi idon ki jing shakri la fila don situ ki jaka nga Trai fila tip hi fila yo sngo hi ya kita gi ke baro banganget bo Trai unang kerku ye fi pinala ban wan sing ki jing shakri ringa kerpat ye fi fin sngo ba ban wan kat bagi jing kadang don menta ka singi kan don la shay don hadu singi ublai kanang don kene ki jing shakri ta daw la pen krek kanang ya kene daw jisu baru pen krek ru ya fi ba pin wan shaga jing khawai Trai kerku ye fi kene ka por menta banganget kan long ka jing kemen ye fi ini dua yang kene ka por menta Trai nga aingu eme bang ni ka ktien kan long ka balen ai kene ka ktien ko Trai kan long ka bala kerku kene ka ktien shisha kan long ka ktien ko kan rat Trai ka ban pynkhiah ye shibon ki men sim bang ngai ba Trai ko ta ula kren ni ka donut jong fi pynkhiah ka men sim jong fi ba pin wan sha kene ka healing festival one om up you know one like a one om yakut ba no la kita kim wan pi wan marwei rum lele u Trai un kerku ye pi kam lele kita ki shipo Trai la de pynkhiah gilai ja no borok khandai re uni uwe u khlem ya bot langi kita ki khandai wan marwei but wan banai ngo ye Trai baru jisu udah kemen ye uni nong Samaria u balayo khia naga ka jingpang nyang tholi but ngangai uneu klembut ye kita khandai wan marwei manga kwa bno fi ka ne ka sngi u Trai unang kerku ye fi unang bless ye fi wan marwei ngasngo ngadwai ka ne ka por wan marwei ong Trai wan marwei adwai nga kerku ipi wan marwei u Trai da sngo komen ipi u Trai da sngo ba ipi ino i da ki khandai la da kim tre banwan mlele u Trai la kerku i im ki kim kwa banwan sheng ni healing festival mlele ndai bom pi marwei to wan ban aingu u Trai ru wan ban kmilen tiru ya ka kamba aga jing im ga jong play u Trai nang kerku ipi u Trai nang bless ipi u nang le ki kamba afi penso ba yo play u nang le ki kamba aga jing fi adwai nga kerku nga ngai pangini i ya pi ka healing festival haga kerteng ga jong jisu amen but amen Trai nang kerku ipi one shaka healing festival wan no sibet wat nom pentut wat nom penap wat ongan sawandu Sunday kan mau jisu u klem yap na ka benta jong pi tang haga shisngi naduk dang kena wan ka mission ka jong ka long bet ban yap na kamta jong fi ding ta kwa ban ong fi IT lot la ka jong ka jim jong fi naduk ani ka sngi ongan shakri u Trai mdei tamata nem dei tang la sham dei tang la sngi Sunday henry fin shakri u Trai boro shi jingem Trai ker khui fi ngin sa sham ana sngo ka mena ben igi dor gi jong fi ko blai shibon Trai nang ker khui fi plain ta ka brom ju amen